ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Dagi Tylli ki Ïing kisam hakathan block 2 Ribhoi district kilasha Pynjulor hagi Erïong kablawan lin shop hagi sngi janmi sngi ublay kalai Phew trip ber arja arpusaw kumba hakapor sa baje janmi kagum gajing yok lum jing tep layat ho bakani ke Erïong bajur kalalin shop om tangi ki Ïing kisam hakathan kaput block 2 dagi Tylli ki Ïing kisam hakathan jirang ru kilasha Pynjulor bat kumju ru hagi bintawa pher jong kathem Ribhoi Hagathaim block 2 ka baha phapo karat nong tung light ligishnong kilasha kta bha bakin thop ya kashnong ummat 1 ummat 2 bakashnong nongsder hakaba arhu pratli ki Ïing kilasha Pynjulor hake Erïong erngit bat bone ki long Ïing kala klem Ïing klamsam liat ho shu benalo ka jing Pynjulor jong ki Erïong ki Ïing kisam wat ki jing thung jing tap ru kilasha Pynjulor ha upria President juga sunjuk kirang ba shnong border area karat nongtung uba blikshan sotun ulit ho ba jingwan len shop kensan ke Erïong kalakta iki babon ki long Ïing long sam ki bla shong klam Ïing klam sam namar ba ke Erïong erngit kala pinjat pin praya ki Ïing kisam nakalyan juga sunjuk bakin nong lam shnong kila kerpat hi bor sarkar bakin pha ban jurep mardor ki long Ïing ki ba shakta bat ha ka por ban thaulem yakilat jingarap shikilanot ki bla shakta ha ke Erïong